Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Balai, ya ubreu babha, ya unongelam babha, kum u Dr. Riki, ubelai ushimno. Imat kane kade ka plan ka jung ubelai. Ban le ya kane ka ri khasi janti jungi. Ban le ya ka jala mekhlaya jungi. Ushimno ya u Dr. Riki namar ba udai ubreu bahok, ba udai ubreu babha. Kumta kwa ban penjenjar ya ubreu bahok. Bun nang ipat ba, ni jam kthang, ni jam padonut, ni sosun bat ngimpat kwa ya u Dr. Ki ba un klat no na kaneka slaperthei ngirang kwa ba undang syakri yang ikipat ba namar katem jung u kumu empiru kampat kut dang don sa laisnem balai ken u ino yangi balai mano ban mi khmat ban mi bujli haka jaka jung u Dr. Ki ba un long hi kumu Dr. Ki ba un long ubru ba snorit ubru ba ting buromi ublai ubru ba bha kuma bha u Dr. Ki ablai to pha ya kita ki nongyalam ki babha ha kane ka jala ka dungi khnang ba kane ka jala ka dungi kan long ka jala tibru tiblai khnang ba kane ka jala ka dungi kan long ka jala ka bating buro meme hello para bro te ha kane ka video nga ko ban kren halor ka jing klat no jong Dr. Ki na kane ka slaperthei balai ken ublai usim no kloklo ya u Dr. Ki ha ka puar bang mangi ki ba ngidang don kami u haka jingsha ladang keren ya karta jung u Dr. Ki umpat dai ban klat na kaneka slaperthei namar udang san pusau senam karta umpat tenmen nrei ublei wala simno ya u Dr. Ki haka khat khnai tarik urempang arjan arphunreu kumta bun nangi kipat ba ngi sosi jur ngi yam kthang ngi yam padonut na ka jing klat no jong Dr. Ki na kaneka slaperthei ngimpat dusiam ya u MP ubah snorit ubah don burom bat ubating buromi ublei kumbalong u Dr. Ki u Dr. Ki u long ru u MP ubaslur hakba u jukren yaki jingsha u ju raise yaki isu lane yaki jinge jongi ki pajba hapo parlimen u ju ai da ki jingtho sha ki menteri jongka sarkar India nagamta ka jingdon kam jongi ki pajba jong kari khasi bajanti uju le jingoru yaki jaka ki badon ki kenram yaki jinge jong ki pajba haki sinong ki thau jong kari khasi bajanti kumta ka long ka jingdu ka bakhau yangi ki pajba jong kane ka jela mekhlaya khamtam yangi ki khasi janti namar ba u Dr. Ki u breu babha u breu ba jemnut u breu ba sungur jinglong bat u breu ubating buromi ublai ngiladu no nakane ka slaperthei kalong ka jingyam bro ka bakrau nagamta ka ri khasi ba janti bat nagamta ka jela mekhlaya baru kawe balai ken ublai usimno ya ubreu babha kum u Dr. Ki bat u i bat da ki breu basneu hakane ka jela mekhlaya jungi lada ublai upha da ki breu ka babha kum u Dr. Ki bakin sensyar ya kane ka jela mekhlaya jungi kumta kane ka jela mekhlaya jungi kanam don ikam sneu kanam jele ikam thombor ikam sneu ba har harukom nrei kan long ka jela tibru tiblai ya ka jela mekhlaya jungi menswala tib da ka jela tibru tiblai katba mentapat ka jing aurie ikam sneu ba har harukom hakane ka jela mekhlaya jungi balai ya ubreu babha ya u nongelam babha kum u Dr. Ki ublai usimno imat kane kade ka plan ka jung ublai ban le ya kane ka ri khasi janti jungi ban le ya ka jela mekhlaya jungi usimno ya u Dr. Ki namar ba udai ubreu bahok ba udai ubreu babha kumta kwa ban penjenjar ya ubreu bahok kumta ublai ula simno ya u Dr. Ki ngesapet nang ne khmat ka ka banja ya kane ka jela mekhlaya jungi bun nang ikipat ba ngi yam kthang ngi yam padonut ngi sosun bat ngimpat kwa ya u Dr. Ki ba un klat no na kaneka slaperthei
ngirang kuah bu undang syakri yang ikipat ba. Namar katem jung u kumu empiru. Kampat kut. Dang don sa lais nem. Balai ken u ino yang i. Balai. Mano ban mi khmat ban mi bujeli. Haka jaka jung u doktor ki. Ba un long hi kumu doktor ki. Ba un long ubru ba snorit. Ubru ba ting buromi ublay. Ubru ba bha kuma bha u doktor ki. Nginam yo syu kumu doktor ki. Lada don sa uwe ubru nginam yo syu. Sisun balalet u doktor ki te nginam yo syu kumu doktor ki. Ablay to ai yakin nong yalam ki jungi. Ya u no nong yalam jungi. Uba mi haka jaka jung u doktor ki ru. Ba un long ubru ba snorit. Ba un long ubru ba bha. Ba un long ubru ba ting buromi me. Namar lada ubru ting buromi me ablay. Kinom nut ban le ya kino ki kamsneu. Bat kin hikai ya ki pat ba jong kaneka jela ka jungi. Bakin long ki breu ki batti breu tiblay. Bakin long ki breu ki bah. Bakin kier na ki kamsneu. Kumta ngada kwa ya ki nong yalam jong kaneka jela ka jungi. Kin but nuksa kumba long u doktor ki. Nakalinga jonga ngada sngeu ketang. Ngada sngeu si hadu kata-kata. Ba ngaladu no ya u doktor ki. Ubreu ba bah. Ubreu ba jamnut. Ubreu ba sungur jinglong. Kumta ablay to pha ya kita ki nong yalam ki ba bah ha kane ka jela ka dungi khnang ba kane ka jela ka dungi kan long ka jela tibru tiblay khnang ba kane ka jela ka dungi kan long ka jela ka bating buro me lada ma me ablay me pha da ki breu ki ba bah da ki breu ki bating buro me kumta onom don ka jingsneu ha kane ka slaperthai nrei yaki breu ko bah bunsin mame me shimno shaladehi ki breu ko bah kinom imslam hakane ka slaperthai tene kane ka daw ki bat yaka borsin shar hakaperthai ki dei ki breu ko basneu ki dei ki breu ki bomman kumta dei na kane ka daw ba ka perthai ka sejot kumta na kaliang ka jonga ablay nga khot karpat me ba men pha da ki nongelam ko bah hakane ka slaperthai nadu na ka jala mekhla jungi bat haki weki jala kumjuru hakari india bat hakaperthai hi baru kawe khnang ba ki jingsnu kin jano nakane ka slaperthai khnang ba kanom don ka jingya bisni para breu khnang ba kanom don ka jingya penya para breu khnang ba kanom don ka jing thombor ya ki para breu kumta to sngau yakine ki jingkerpat ki jonga haka kerteng ujisu ngapan ngakot kerpat lingba kane ka video ka jonga amen te kublai sibun ba filape kane ka video bat to ublai kun ai ka jingya that ya ka mensim jung doktor ki khnang ba un yo syong ha ka hima ka jung ublai let's sok sar may your soul rest in peace kublai sibun ya pi baro